U MLA ka UDP na Mawsynram u Bah Orlan Singh Suin u la pynthikna ba un ym phet na ka party UDP bad kan ym jia satia ïa u ba un leit noh sha kiwei pat ki party kumba la saphriang ka khubor hamsaia. Haba kren ha ka jingïalang ka UDP ha Mawngap kaba hap ha Mawphlang constituency ha ka sngi ba ar, u Bah Orlan u la ong ba kongsan ka long ba ki nongïalam ki dei ban skhem ka nongrim bad lada synjor ki nongïalam ki nongbud ruh kin synjor lang. Ha kane ka jingïalang pynithuh ïa u kyrtong MP ka UDP u Bah Beavenstone Kharngap Kynta, la ïadon lang ki MLA, ki MDC ka UDP nalor ki nongkitkam na kylleng ki jaka. U Bah Suin u la kyntait ïa ka jingmih khubor ha kine ki sngi ba ka UDP ka ïa pait ïa pra bad ki don kita ki MLA kiban phet noh na ka seng bad u la ong ba baroh ki MLA ka UDP ki long kiba ïatylli bad kum ki nongïalam kin ym ïapeiñ ïa ki nongrim bad ki paidbah kim dei ban sngap ïa ka khubor ka khlieng ka tyngab namar ba ki MLA ka UDP ki long kiba ïatylli. U la ong ruh ba shuwa ba kiwei kin kren ïa ka jingsynshar kaba khuid kaba suba, ka UDP ka dep ïaid ïa ka kynti ha kine ki snem ba la leit. U la kyntu ïa ki paidbah khamtam ïa ki nongtrei ka UDP ban trei borbah ban pynjop don burom ïa u kyrtong ka UDP ha kane ka election MP ban sa wan u Bah Beavenstone Kharngap Kynta. Ka pyn ba ïoh leit na shawei ngan ong ïa phi kane kan ym jia ïa nga. Bad ïa ki paralok jong ngi kiba don mynta kane kan ym jia. Ngi don ha ka mynsiem kaba skhem kaba ngin ym ïa kylliang ïa ka principle la jong bad kino kino. Namar ba kaba kongsan ka long ba, kaba kongsan eh ka long ba ma ngi ki nongïalam ki dei ban skhem ïa ka nongrim. Lada ma ngi ki nongïalam ngi skhem ka nongrim, ki nongkyrshan jong ngi ki skhem. Lada ma ngi ki nongïalam ngi synjor ïa ka nongrim, ki nongbud jong ngi, ki nongkyrshan ki synjor lang. Te lada phi ïohi phi ïohsngew kumne kumtai ïa ka party jong ngi ba ki don ki khubor kumne kumtai, wat ju sngap ïa ka khlieng ka tyngab. We are all united. Ngi long kiba ïatylli bad ka thong jong ngi, ka journey jong ngi, ka jingïaid lynti jong ngi kum ka mission, ma ngi shim kum ka mission ban shakri paidbah. Ngi la ïaid ïa ka lynti, ngi la pyrshang ban ai ka jingshakri kaba bha tam ïa ki paidbah. Nga shuwa ba kiwei kin ong, shuwa ba kiwei kin kren ïa ka transparency, ïa ka jingsynshar khuid, ban wanrah ka jingkhuid ka jingsuba ha ka synshar khadar. Naduh ka sngi ba ngi jop ngi la ïaid da kata ka lynti. Ym da donkam ban kren bun ktien ïa phi paidbah. Ym da donkam ban da pynshai. Ngi la sdang da ki kam ba ngin leh kumba ngi angnud ïa phi paidbah. Te lada ngi ïoh leh leh sa u MP la jong ban don hapoh Parliament, u briew ba la bit bha ba ka profession jong u, u dei u senior lawyer jong ka state. Ba ngi don bok ba ngi ïoh ïa u senior lawyer jong ka state ba ka profession jong u ka ïahap palat ban don kum nongïasaid hapoh ka Parliament. Te nga kyrmen ba da ka jingïatylli lang jong ngi, ka jingïa ai mynsiem lem ban ai ka khubor ha baroh ki jaka ba phi don mynta. Ki leit sha la ki jong shnong thaw, leit sha la ki jaka bapher bapher, ai ka khubor ba ngi long kiba ïatylli bad da kawei ka sur ba ngi don ka thong ban pynjop ïa u candidate jong ngi, i Bah BJK Kynta, u ban long nongïasaid, u long nongïasaid hapoh ka state mynta. Ngi kwah ban long ruh nongïasaid hapoh ka Parliament bad u dei ban ïoh ïa kane ka thong. Ka thong ka jingjop, ka jingjop ka jong ngi, ka jingjop jong ka party, ka jingjop jong ngi, jingjop jong state baroh kawei.